U Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u Narendra Modi, la pynlong ïa ka jingïakren bad u Donald Trump bad u la ai khublei kyrpang ïa u na ka bynta ka jingjop don burom jong u ha ka election president jong ka ri US. Ha ri United States, u President Joe Biden u la kner la ki kti jong u sha u President ba dang shu shah jied, u Donald Trump, ban ai khublei ïa u ha kane ka jingjop election jong u. Ka skim One Rank One Pension jong ka sorkar pdeng ka la kynjoh 10 snem mynta ka sngi. Kane ka skim ka la ai jingmyntoi ïa palat 25 lak ngut ki sipai ba la shong thait. Ka tnat kaba dei peit ïa ka mei mariang, ki khla bad jingkylla ka suiñ bneng ka la rai ba kan pynshitom arshah ki nongrep kiba dang ngeit bteng ban thang ïa ki jingtang jong ki jingthung jingtep jong ki. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kyrpang National Cancer Awareness Day. Kane ka sngi ka thmu ban wanrah jingtip ba kham shai shaphang ki jingïada na ka jingpang bampong, ban lap kloi ïa ka bad ki rukom ai jingsumar.